Kakenhun jong balang Kristan hapo Assam. Hapo ka syarti jong Assam Christian Forum. Kalapan pau ka jong sokhya ka bajor ba ka jong persyaru ya ka rai jong kakenhun mesti jong ka Assam ha ba ka lakhang no ya kata ka jong penkhya ka ba phalla. Ini ya kata ka magical healing. Ta ka ba ong ba ka ni ka jong rai jong ka Assam kalong ka bahasa ilam bakla ba kumjuru ka banyalam bakla yo pai ba. Kakerwa balasai du Archbishop John M. President Assam Christian Forum atau Reverend Chowaram Daimari, General Secretary ka Assam Christian Forum, buat umusan Alan Brooks, spokesperson jang Assam Christian Forum ka ong, bahag ka jengek Kristan, ka jidon ka jeng penkhya ka bapela, lembah ka jeng duwai, lembah ka jengek bat kumjuru, ka jengek au blay, bat ka jeng dak pela ka jeng blay. Susu ka forum ka ong, bah ka jeng penkhya jang ki balang Kristan, ki badan po Assam, la kalong ki jaka sumar, ki dispensary ni ki hospital ki day ki brat rekam kat kum ki rule ni ki kendon rekam ju ki bos sarkar ka forum ka angru ba ki jing duai ki jingej ki day ki baja keleng-keleng ka pathai bat kim day ki bala ru tangga balang Kristan ni ka nem Kristan ni la ru de ki wi pat ki janyam susu ka sang ong ba kan di ka jing le jo ka soka Assam ni ka rai jo ka soka Assam ka day ka pen kenya ka article arfsan jo ka Indian Constitution ka ba highlight yo breu pon nge kena ke jingay kat kom ke jingmon ani kat kom ke jing ngobet ke jong ke AFC ka angru bagan ka ra jong sokar Assam mde tam ka ta ta ya ka baniam Kristan andre ka ta ru ikwi pe ke janiam ki ban ke jingay ke bas kham ba ke bu million ru ani ke jingay lamba ke jing duwai ki jong ki ha ka joko pon ka leng jong ka forum ke pan pau ru ka jing sngokya ya ka jing sha berngam jong ki skol Kristan ha ke kenhon sinyam ke ba pher ki ba dawa ba di ban wengno ya kedua di kejing Thailand ke tur jong kejing ke Kristan bat akan joko poru ki badawa badi ban pelong ya kata kejing liam Hindu dan di kejing liam puja haki jaka skul dan di jaka puli ki jongki nak liang jong ka forum ka kerpat nak kentur jaka sokar Assam bagi di ban pek krang bagi ki jaka mede blai dan di jaka puli jongki kenun Kristan kemde baca kata haki kenun cetniam